Ka Nutrap Youth Council HYC hakasi balang kaat kendai terek unai tung kelayo banyak kendu ya ulat kejela batru ban IT da kejing tho memorandum bandawa ki babun kimat jeng kita nak beper jong ke sarkar pedeng bat kimat ki bakta ya kejing kekam kakoi kakya bat kahok jeng kipat ba jeng ke Meghalaya. Nakaliang kaseng ilapo ru ya kisau South League aka ki pengiakran padu governor kebeningkong kadai ku mangitip bi gajala kajongi kelade gajala ke bas kajing jelai jong ki kam khai drugs ki kamedi drugs ba kum ta ter bat kawai na ki daw ki ba pelong ba ki kun samla ke jongi kin ngop ho drugs kadai kajing yo sok palat yo drugs kajing sok palak ban penpoi yo drugs ya kani gajala ka jongi lemba kajing jan ka jongi kata ka golden triangle ka bangiong lembangi jingdon ka jongi ya kana ya ki national highway ki ba connect ya ki way pat ki jala shangni se shulong ba ki way pat ki district jong ka jala ka jongi kawai na ki jingdawa ka ba kaseng kala de ban penpau ha ki por ki ba rahmat kalong ba ka Ministry of Home Affairs kadai ban bu ya ka zonal of office jong ka narcotics control bureau hang ne shulong ka jingmot i kalong bala da ka NCB la ne ka narcotic control bureau kando na shulong kanla ban coordinate bat ka state police kanla ban coordinate bat ka customs department kala ban coordinate bat kiwe kita nak terikam ki ban pet ban penti kena ban khangla ya ka jingrung suk pala jong drug sya ka jala ka jong jen la da udrok umpoi suk sya ka jala ka jongi ki kun samla la ni ki bri ki bangop udrok kinom yo drug ning yo i ke ka baja ko makalong menta kham tam e ange po shlo bri let ki drugs kinom ki drugs kum bathiet jing thiet ki rupai ba na ki dukan na ki namadan bakum ta ter tinging ismo bala da kan narcotics control bureau ka zonal office ka kan don hang ni shilong kan pen kham nu kan yada na kata ka jing lan ba ka jing wan jong drugs syak ni ka jala ka jongi kata ka ka ba ka we ka benta ka ben sa ka we pat ka benta ka bangi kren bat governor ka ni ka por ka dei alur ka to ka reservation 44% reservation na ka benta ki scheduled tribe jong ka jala Meghalaya kakum ki office memorandum ki bala penmi da ka Ministry of Personnel and Training bi nakapor sa kapor kani kadi kaway na kimat ki bangi ngi kren bala ning ipet ya ki jakat rekam jong ka central government la ne jong ka sarkar pedeng ka badon ang ni apo jela ngiu i bakim buat bet but renti ya kani ka 44% reservation na ka bentaki ST kay ka pelajar ya ka State Bank of India apor baka khot ya ka advertisement ka khot banong baki balaj post nam ta group C bantre apo State Bank of India hang ni apo Meghalaya ka 100% andre apor bathepat ya kita ki 100% wanra di ST ki bedai nasyaba bomde na ka jala Meghalaya tekan don jingmot ayu kata ka reservation ka babu 100% thik na mata ka jala Meghalaya ki ST na Meghalaya lada omla ban pentrikam ya ka dengi na kaliang ka sing mata ka singi ya kendu bad governor ngi ong ya governor ngi kelpat governor budai ban shim ban yakren bat ka Ministry of Personnel and Training ban penti kena bahaba pipenmi yakini ki office memorandum la ni kijing betha deiru ban budin ba kini kita nak terikam de sarkar India ki badon hang ni apo Meghalaya ki dei ban bud ya kata ka office memorandum hak bagi pun samla ki jongi kam tampe la ngi yo ya kata ka 100% ka reservation kan dei kijing yo nong yangi ki try muluk di nakaliang ka jongi ngilabu ya kadi kajeng dawa mat jong governor unshim unyakren unto lane un betha ya ka Ministry of Personnel and Training baka dei ban pentrikam ya kanika 44% reservation hang ni ka jela Meghalaya kabalai kabasaw kajing ya kren jongi bat governor kalong halor ka room sorbiru namar kumbang itip kalum survey kahap apo kajing pet jingmi jong ka Defense Estate Office ka Defense Estate Office ka degawe niki tanak terekam jong ka Ministry of Defense dina kaliang ka jongi ngilaya thu yo governor ka e kalum survey manu basyong apo lum survey ki gijing ki bami na ka jingdon jong kini gibri ki basyong bean kalum survey baru upat ba jong ka shilong hantang pulatif jayu lum survey la dalik kem drak semno lum survey man ka singi finyo ikinong dia drak sa lum survey
bat kibriu ki basyong hang tu ngitip baro ngitip ki de kibriu ki basyong bean ki baklem yo jing bet nang no la kalong na ka defense estate ne nakanu ka boru kalong mentah ka defense estate office ka kamtrai tu ka cakan reha bangi ngi mentah la jan arsna ngila tho ngila ekren ngila pentip ya ka defense estate ngila bu ka jendawa bade ban weng ik kibriu na tu ka cakan reha du mentah om syem la le kata de nakaliang ka jong ngi wan mani kendu yo governor ban kerpat ya governor bun shim kiai kini bentah ka ba unia keren bat ke Ministry of Defense bal ada don kam bat ke Ministry of Home Affairs ru ban penting kena baki ni gibri ki basyong bean hang te bu lom survey day ban weng no koloi yaki na ketu ka jaka ban penkhut ya ketu ka jaka hamtam ban ba kum makalong mentah kala along kata ka jaka pedeng ka ba udrak suyo na ka besuk ka ba gibri ki bedi drugs kiri tengen hang tu ka ba gibri ki balik iki kam snew kiri tengen hang tu ki ba kibriu ki bengimtep lagi day nam day kinong India kiri tengen hang tu de nakaliang do kaseng ngila bu ya kasing nawa ngila kerpat ya governor bu day ban shim kya ya kadi ban yakren ba Ministry of Defense ba kumju ru ba Ministry of Health Home Affairs ban ong ba day ban lay ban wengi ki kibriu na pulom serbi bat nakatiga saka ma ifi nakaliang do kaseng hakini kisnam kitu adam ngila pulong ngila ai ki jingtho ngila ikendu ikibot penya jongka nigrims akabedi ba jing thungkam ya ki nurse ki beri kisenrang imla banlen dah kini katayo dah kini ubenai kalaja ka tu jingja ba nurse ubedi usenrang ukta klemakor ya ka khna kelung apor bakile ban sim nawai lane ban sumar ya lebih nigrims bat kumangitip hadin bala pulong ya tu norset exam pun lagi nurse senrang ki bagi wiki hospital kim trek ban sim lawan berat lut cepot ni grims dia kan ni kamat ngila de ban keren bagi bot page kan ni grims le na ni grims ki pentip bangila thok sa Ministry of Health dan ka Ministry of Health ki sam ai ya kata ka approval hakaba hakinu ki recruitment nang ni sakmat apa de ki nurse kadai bandon kata ka 80 to 20 ratio hakaba mot ba berapa persen ki di bandai ki kintai 40% ki di bandai ki senrang kumangitip kila adon ki institute ki bahaya ki National institution hapo India kum ka JIPMER kum ka IMS ki pentri kam ya kan 80 to 20% haba kile recruitment na takilas ham tambe yang yi kum ka pentri ka ba ngim sokwa laning ngim kwa ban ha ilagi jong gikun gikti ban sya sumar ki hospital la ham tambe hapo negrim sa ka ba kinas boro khat kin lagi senrang manu ban sokwa manu ban komen lani manu ban kwa ban ha ban sumar nanti tinakaliang ka jong ngila keren ban governor ngila penpau ban ong ba kamdei ka bolong khala kani bat ngila pentip ru governor ban kaliang ka jong seng ngila keren bagi bon negrims bagi negrims ka pret ya kani haka Ministry of Health dina kaliang ka seng kerpat ya governor ban kaliang ka jong uru bunshim ya kani ban keren ka Ministry of Health nang ban penting kena ba kani ka 80 to 20% hat na ka benta ka future recruitment ka Ministry of Health kadi ban ay approval nama ka negrims ada kale recruitment nang sakmat kan le ban penbun kinas kentai ini ban penbun kinas senrang di halor kini kiai nakaliang jong governor ula usngop tenat ya ka jingwan ra ka jong ye kini kimat kiba don kam tam na kamenta ka jong di try muluk ban ula ongro ba unsim kya ban pensngau la kalong na kamenta ka dihu la kalong na kamenta ka negrims la kalong bat ka Ministry of Health bat ka Ministry of Defense bat ka Ministry of Home Affairs ya kini kisantli kimat kiba ka sengla bu mat jong governor nakaliang jong governor ula tharu ki officer ki badon lang makidei ban simkia ban le ke ka badon kam ban le kita ki kimat ki bang ye kren pada governor mentasi